ka India ka la sdang ban pynduna ban wanrah ïa ki tiar ïaleh thma na Russia. Hynrei kham mynshuwa ka shaniah ha ki tiar ïaleh jong ka Russia, ong ka intel jong ka US. Ka India ka sdang ban pynduna ïa ka jingthied ïa ki tiar shipai kiba wan na Russia. Hynrei ka dang ïai bteng ban shaniah shibun ha ki tiar ba kyrpang jong ka Russia ban pynneh ïa ki jingdon jong ki tank bad ki liengsuiñ ïa bom kiba bun na Russia. Kane ka jingkheiñ ka wan na ka kaiphod jong ki tnat syntiat jong ka US kaba dang shen kaba bishar bniah ïa ki jingthmu ba kongsan jong ka India ha ka liang ka jingïada ri hapoh ka jingsynshar jong u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi. Katkum ka kaiphod, ki tank bad ki liengsuiñ ba la shna da ka Russia ki dang long ka thylliej jong ka jinglah jong ka India ban jubab ïa ki jingma kiba wan na China bad Pakistan. Katba ka India ka la pynslem ban thied beit ïa ki tiar ïaleh jong ka Russia, ka dang bteng ban kheiñ kor ïa ki jingïadei kaba la slem bad ka Moscow na ka bynta ki jingdonkam ha ka liang ka ïoh ka kot bad ka jingïada ri, bad ka la ïohi ïa kane ka jingïadei kum ka lad ban ïakhun pyrshah ïa ki jingïadei jong ki shipai kaba nang kiew hapdeng ka Russia bad ka China. Ha u snem 2024, ka India ka la bteng ban kyntiew ïa ka tnat ïada ri jong ka lyngba ka jingthmu Made in India, kaba thmu ban pynduna ïa ki jingshaniah ha ki nongsam marbam na bar ri, ban pynbha ïa ki rukom pynpoi marbam bad ban pynthymmai ki kam shipai. Ka India ka la test ruh ïa ar tylli ki namding ba kham stet, u Agni 1 Prime MRBM uba lah ban siat nuclear bad u namding Agni 5 uba la shna khnang ban kit bun tylli ki tiar siat nuclear. Nalor kata, ka India ka la pyntreikam ïa ka lyngrit kaba ar jong ka, kaba pyndonkam da ki nuclear ban pynkhlaiñ ïa ka kynhun nuclear jong ka bad ban pynbha ïa ka jinglah ban ïada ïa ki jingma. Ha ka liang jong ka China, ka India ka dang bteng ban pynleh jingmut ha kaba pyni ïa ka jinglong nongïalam ha ka pyrthei bad ban ïaleh pyrshah ïa ka jingsynshar jong ka Beijing, khamtam ha Indo-Pacific, la pynpaw ka kaiphod intel jong ka US. Ban leh kumta, ka dang pynïar ïa ka jingïatreilang ha ka liang ka jingïada lyngba ka jingïaleh jong ki shipai, ka jingdie tiar bad ka jingïasam jingtip, khamtam eh bad ki ri kiba don ha ka thaiñ duriaw bah India. Ka India ka nang pynjylliew ruh ïa ki jingshim bynta jong ka ha ki jingïalang babun kum ka Quad, ka BRICS bad ka ASEAN bad ka Shanghai Cooperation Organization. Ka kaiphod jong ka US ka kdew ruh ba ka India bad ka China ki ïasoi ïa ka jingïateh kaba rit ha u bnai Lber 2024 ban tan biang ïa ki shipai na ki ar tylli ki jaka ba ïaleh pyrshah ha shilynter ka Line of Control ha Ladakh. Wat la ka jingïateh ka la ïarap ban pynduna ïa ki jingeh, hynrei kam shym la lah ban pynbeit ïa ki jingbym ïasngewthuh jingmut ha khappud kaba don hapoh jong ka. Ki jingïaleh ba man ka por ki dang jia, kynthup ïa kawei ha kaba baroh arliang man la ki la mad ïa ki jingmynsaw hajan Line of Control. Ka jingïakynad jong ka India bad ka Pakistan ruh ka la nang jur dang shen, la bynrap shuh shuh ka kaiphod jong ka US. Hadien ka jingthombor jong ki lehnoh ha Jammu bad Kashmir ha une u bnai ba la dep, ka India ka la siat da ki namding ïa ki jingtei jong ki lehnoh hapoh jong ka Pakistan. Kane ka la pynmih ïa ka sngi jong ka jingïakylliang missile, drone bad ki suloi heh hapdeng baroh ar tylli ki kynhun shipai naduh ka 7 haduh ka 10 tarik jong u bnai May. La mynjur ban pynsangeh thma ha ka 10 tarik jong u bnai May. Wat hapdeng kine ki jingeh, ka buit ïada kaba kham jylliew jong ka India ka dang ïai bteng ban pynksan ïa ka jingpynkylla thymmai ïa ki shipai, ka jinglong nongïalam ha ka thaiñ bad ki jingïatreilang kiba thmu ban ïaleh pyrshah ïa ki jingma na ki para marjan jong ka bad ban pynskhem ïa ki jingsynshar jong ka ha ka pyrthei.